Perlok di mentangnya Sngap ya kan jingïakren jong ini kong bani Pynphai ni kumno ya I Bah Srowell Mawdoh te nya Sngap ha kan video kumno ikren bat kumno I ong ini te ngena Muslim shu te nya Sngap ya kan ka video hakni ko perlok ngami hakni ko video mah te kubles bun te hakni ko ngami na ka banta uwe ukhaw ma uwe ukhaw ba mi apo FB utau de ukhaw ba siap utau de ustromwell ni promwell ni ngam kan ma bahara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ya kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng da kania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba ustromwell un pynshai bakat nomut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo no solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu ubakha khala jat khala sneng ka kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kinthai ki khna klung ma ubanut ban lek kren te la dam de ka tanga jong lada barok ki balik meeting ki kinthai lada kim de ki tanga jong utayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media namar ba usmobit smobiang na yeng na sem jong niki khon ki ti jong ngam ngai do bo udan khon gum tu briu ru de lengki te ngani khobor ngakwa bakan her show tu ustromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jat jong me ya ka ba men snau thu ya ka ba men snau thu lada ka kanthai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom snat ro wiang khli jong ka un yat snan un le snan kum ba le ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo I meju perkhat ayu ka dame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kat da orang ba briu le ran ban kren gum kitu kitin yo pia be yo pia sng tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umdero ba khada banai ka kmi jong umdero ba khada banai Henry let's say hapo mobile phila bani I ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rang ba let's say phila hi yo I seperti ti ba udai hijraru kum unu jat briu badan ya ka jabing siar tekan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rang ba rang ile ran briu pi kum ha kan ni gejela ban mi kum tu jat rang ba ubakhala jinglong ubam isen ai ya ki khon ki ti ya ki kur gi jat jong hang ne gin bangi sngu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un sngu ba ka don kata ka chi jat ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jinglong ubam kha biang banai ka kbe jong sikat ne udon ka jing sikat ne udon ka jabing sikat ne kat isbo khaw udon ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un that ya la ka jong ka jingbe da pa social media ro ngan tharai un jenda layak no aku mujo tu jat briu ngat tharai ba kum uni ustromwell udai bet ubriu ubakusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa Meghalaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon bro lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki Watu batai start Srowell namar ngi klem panjar na me unu kan theru ka klem panjar ta ka daw shwa ba men kren media ni men kren ni ro dakan mau ba wat cumi kum taw orang ba mi media kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro hot memleran kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be dong banga tre tang sna FB ru la kashen rang po chai yu kum ka tu ka ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai namar ba ulong ubri ubabet kinyong kum no pat ba Henry banda ong tanpat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar
jabing knai pemleran Pynphai jabok karu jabok snobing na yang kami minta tadang hero from juti la syai tu tang sipar plastik lembom sabtu wat ukuran ak batai start le namar mende bab saja meme kintai baro ni man korbar mai isno pro bale mem kran ni kita ki basyur dia me bale mem kran ni kita ki basyur bale mi man kan don daw yu ki kintai ngaru ngale ja ka tu ka meeting ngam sha man kan thong no hok aru po chaj kadur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang tai ya katahi ka beriu khan akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamle ran ai dang start ukhnari balik kelas 4 baniu buru bulan oli yo su khnat bara produk kaj marat ada pensutenan terbeli pemusus ngap halade beli peman kentok iki we dan tap how to kti jong me da don ha jong nak kedi asnan ngade hoj le da perkhat hole po social media ngaem ngam juma begini gibri ki bala ka dokti nang kong swa em hok ngam juma yenu ru pila ka dokti nang kong swa ngan ngasuk ban pen khanyi tu ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju salih re banong marketing le bangam ju thaj sendan hi habami apo social media mi sele akor burom habak lem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki babhai mat kim yo ir bandai kum ngal akat tem nya sa khut hapan khanangan set karu po chat phat pencak burom nya ga yang gasen ne kur ka chat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mem tip melong ayu ya me dei pen bantang tu hijra ap ndai lat ne tip cheno karo po chat haro jabo